Kani ka video kadai na mentajong pi baroh kiba kwah bansna ya ka YouTube channel. Link ba ki shorts video. Kiba hapoh 10 minit. Kumno ba finsna ki shorts video. Bat kumno ru ba pila ban pynmih ya ki sub ki jong pi. Bat kumju ru ba pinyo ya jing kamay. Link ba ka YouTube. Sngo ba pinpej ya kini video haban dakut ba pinyo ya ka jing hikay. Hilayo imo, bakumno mentabun ki YouTuber, kila sdang banle da ki shorts video. Nadu Delhi, hadu Shillong, baroh kila persyang banlong viral, tang hapoh lai po second. Kajingkeli kalong, balai ki shorts video, kila long kiba pau bah. Bat kumno kila pynkylla kru kompet ye ki video ha YouTube. Ha kani ka video, ngan batai ya kyntiew Sted jong ka YouTube shorts bat kumno kala banlong kalat ka jing kamay yangi ha ka Ktien Khasi ki YouTube shorts ki dai ki video ki barit tang hapoh 10 minit ka thong jong ki kalong ban paw ya ka khubor bat pen shobit ha ka por ka barit bha ki dai kum ki TikTok ki Instagram reels henry ha YouTube kipoy siya ki million kinongpej. Kibriw ki iet yaki, namar kilong kibasong, kibakloy, bat kipapensaw bha. Wala dangi don, tang lai po second, ngila perpenpaw, ya kajingmud kajongi. Kalong kum kajingkela kabakraw, nakabenta, jongi baroh, kibakwah, ban pynmih ya ki video. Ha India menta, palat prapo person kinongpej YouTube. Kipej ye ki shorts video man lakas ngi. Kibriw, kishem bagi shorts, kibiang ban pelut por, habasyong haki bus, train, office, ne habaki don hagi school. Kinong pynmih video, kishem ru, baka jing penlingkot ya ka video, kabeduna ya ka por editing, bat upload. Kalong kum kalenti, kabakam kloy ban penpaw, ya ka sub, bat ban viral, ya ki video. Kumta, buon kinong sna video ha India menta. Kisanya ha ki shorts video. Ban Kiew, ya ka channel ka jongki. Ha Meghalaya. Lasdang ban mi buon ki YouTube channel. Ki bale ya ki shorts video. Ki don ki video kum ki comedy, travel, but education. Henry ladang ipej benya. Dang red bha. Ki shorts video ha ka Ktien Khasi kani kadai kalat bangi day ban shim bangin penpaw shushu pak Ktien Khasi ha ka pertay jong ka YouTube. Kadaw ka bakong san kalong kibriw ki it ban pej ye ki video hala ka jong ka Ktien. Ladangi pynmih ye ki shorts video ha ka Ktien Khasi kila ban pensaw tenat bat so pensaw bha yangi. Hang ni ngan batay ya pi ya ki jied video ki bala ban pelong viral. Kini ki video ki long kumni harum. Ka culture Khasi ka jing jong ki nong rap. Ka jing ya lenti jong ki men barem lani ka jing ya thuk khana ka basaw tanat. Wala ka video ka day ka barit. Lada ka don ka jing mud ki nong pej kin iet ya ka. Ki short video Khasi ki la ban pynkylla ka klik ka jing penpaw bar ka jing hikay siya ka pertay ka bakraw. Ha ka bakut nga kwah banong baga YouTube shorts kam day tang naman ta ki funny video henry kaday kalat bangin pentip bat penne ya ka Ktien Khasi lada ngidon ya ka mobile bangidon ya ka jingmut ka babha ngila ban sdang mentahi bat mano ba tip baga video ka bapaw tam ha Meghalaya sngi kanmi nakakti ka jongpi. Ngadayu Kitbok naka kitbokkhasistory ka jingtip kalong ka bor. So ba da episode tanad ya kani video sa like, subscribe, but share ya ka. Kublay shibun.